Ha kane ka video ngin ïa peit mano uta u best player na pdeng u Ronaldo bad u Messi uba u Alexander-Arnold u ïakhun pyrshah. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. U Alexander-Arnold uba long u rangïalehkai ba 26 snem jong ka club Liverpool bad kumjuh ruh jong ka ri England. Uba ju ïalehkai kum uta u rangïalehkai apdien na ka liang kamon bad kumjuh ruh kum uta u midfielder ha ka club Liverpool bad kumjuh ruh na ka ri jong u kata ka ri England. U Alexander-Arnold u la ïakynduh pyrshah ïa u Lionel Messi tang shisien ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Barcelona. Katba ïa u Cristiano Ronaldo pat u la ïakynduh haduh lai sien, kata ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Real Madrid shisien bad kumjuh ruh na ka club Manchester United arsien. Une u rangïalehkai jong ka club Liverpool u la pynpaw ba u Lionel Messi u dei uta u best player uba u ïakynduh pyrshah. Ha kaba u la ong, u nongïalehkai uba tbit tam ban long u dei u Lionel Messi na ka bynta jong nga. U la ong shuh shuh, u rangïalehkai uba tbit tam uba nga ïakhun pyrshah u dei u Lionel Messi. Ngam ju peit ïa u Maradona ban mutdur ïa u briew uba kham tbit ban ïa kaei kaba nga la lah ban ïohi na u Lionel Messi. Ka jabieng jong nga kam sngewthuh ïa kata. Ym don lad ba uno uno u rangïalehkai u kham tbit ban ïa u. Na ka bynta jong nga, nga pyrkhat ha kiba bun ki liang ha ka jingïalehkai u lah ban long uba tbit bha. Namar ha kano kano ka por u lah ban leh la kumno kumno ïa kaei kaba u kwah hapoh madan football. Kumta na kata ka daw u long uba tbit bha lane u kut ha ka jingïalehkai football, pynkut u Alexander-Arnold. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.